Ka Khasi Students Union North Khasi Hills Eastern Border Area mynta ka 2 tarik Lber 2026, hadien ba ka la ïoh ïa ka jingujor na ki paidbah ba la don uwei u bar jylla uba la kam ïa lade kum u doktor, uba la tip kyrteng kum u Syed Nazir Shah, bad u buh ruh ïa ka dukan sumar briew ba khlem don ki signboard bad ki kot ki bym, ki sla ki bym biang, ha ka shnong Umraling kaba hap hapoh ka Mawlasnai Police Outpost. Ka seng tang shu ïoh jingtip ka la leit mardor ha katei ka shnong Umraling hapoh ka jingïalam jong u samla Banjop Maring, President ka KSU Eastern Border Area, bad ki dkhot ki la lap shisha ba don u bar jylla uba kam ïa lade kum u doktor, bad uba la buh ruh la ka dukan sumar briew. Ha katei ka jaka sumar briew u ai injection bad ki drip ïa ki paidbah kiba wan shim dawai ha katei ka jaka, bad katei ka jaka sumar briew ka long kaba i sait met ban peit ha kaba ka kamra sumar bad ka jaka shet ka long ha kajuh ka kamra, bad kaba la jakhlia haduh katta katta. Kaba sngew lyngngoh ka dei ba wat ïa ki thyrnia injection kiba la dep ban pyndonkam u buh ha kajuh ka kamra, bad lada kylli ïa u shaei u bret ïa ki thyrnia, u jubab ba u ai ïa ki nongtam tynjot. Kumta na ka liang ka seng ka la beh mardor ïa utei u bar jylla uba la kam ïa lade kum u doktor, bad ban aiti noh ïa une u bar jylla sha ka thanat jong ka Mawlasnai Outpost. Ka seng ka kyntu ruh ïa ki nongshong shnong bad ki nongïalam shnong bapher bapher ba kin ym dei ban ailad ïa kum kine ki jait briew, khamtam ha kaba ïadei bad ka im ka ïap jong ka jaitbynriew. Ngi, Khasi Student Union na ka Eastern Area, Ri Bhoi, ngi don ha kane ka shnong Umraling. Hadien ba ngi ïoh ïa ka jingtip ba u don u bar jylla uba la wan shong wan sah hangne ha shnong la 4 snem mynta, bad u la sumar ïa ki briew ha kane poh shnong, bad u la kam ïa lade ba u dei uta u doktor. Te phin ïohi ruh ba kane ka jaka sumar ba u sumar ïa ki paidbah kam long kaba bit, bad ngi la dep peit ïa ki kot ki sla ki jong u, bad kim long kiba biang. Te ngi mynta ngi la don hangne, ngi la peit ki dawai haduh ki syringe ki rukom buh jong u ban bret ïa ki ruh, um bret, u pynlang, u song, u thep poh ïing. Kane ka dei ka ïing ba u sumar. Te u shet u tiew hangne, phin ïohi ka rukom sumar ïa ki paidbah ka long kumne. Te ngi na ka liang ka seng ngi pyrshah bad ngi la aiti ïa une u briew sha ka aiñ ba kan leh ïa kaei kaba donkam.